Kanung adap daga jing snyok men haga nega por bang ngalayok kum kan nega lat ban ya sam ya ke kubor nega ketien ke jong blay nga iku blay ya kitu ki porlok ki bala ya sam kini ki med ki bala dep ngalayok sha ki shibon ki jing kerku naga jing ya sam ke jong ki bat kamtam ai ngu ya blay ba ula ay ngi kum kan nega lat bangin yok ban penlong ya kan nega teu jing duai ban ya sam ya ke kubor nega ketien jong blay na do ka lanong nengkong jong kitab jong Daniel hadok menin med kalnong kebasan ngila dep yok snyo bat kebenta ke jonga menta ke met kalong kalnong ke bahan riu jong ke kitab jong Daniel hakan ni ke por shwa bingin leit shakmat ban pule ya ke ketin ke jong u na kwa ban IP ke wei ke jingruai bat ke kerteng jong ke ni ke jingruai bangan ruai hakan ni ke por kalong nga ai hame ya la jing im Jisu nong peni ngangit ngam ni preng siêu ba mà mê la ya ban im ngam ngangit hane na do manta ko Jisu nong peni na mar cho me ngan im ngam ching im jong nga ching men gadap na mar cho me ngan im ngam ko Jisu nong peni Namar jing me ngan im ngan nyap jing im jong nga jing kwen kadap Namar jing me ngan im ngan nyap ko Jisu nong peni mi balaya hakal mari namar janga me ya pipli amela ching im nga ati ko Jisu nong peni namar jume ngan im ngan nyap ching im janga ching kmen gadap namar jume ngan im ngan nyap ko Jisu nong peni namar jume ngan im ngan nyap ching im janga ching kmen gadap namar jume ngan im ngan nyap ko Jisu nong peni Namar jume ngan im ngan nyap ching im jong nga ching kmen gadap namar jume ngan im ngan nyap ko Jisu nong peni namar jume ngan im ngan nyap ching im jong nga ching kmen gadap namar jume ngan im ngan nyap ko Jisu nong peni tang nge scam milayok ke jing kerku na ketu ke jing ruai ka bang milayok snyo ke jing sha ketu ke jing ruai ka dai ru bat ka ne ka topik ke ne ka subjek bangan keren ha ke ne ka met na ke kitab jong Daniel kal nong ke bahan riu nge scam bon ngi tip ya kan ne ka jing thok khana ngi kum ki Kristan ngi dai sha bandon ka mensem ka ban IT la de ha ka jing im ka jing im ka jong ni ha ublay namar ngi tip batang ublay ubala ban ai ngi jing kemen ka jing suk bat ka jing im ka bobom jukut bat ka subjek ka bangan keren ha ka ni ka por kalong
ka jingjob jong ki bayai ne ka jingjob jong ki bayai ne te haswa bangin le chakmat bangin pule bangin pet ya kene ka jinga tho khana bangin pet ya ki mat ki badon kam hakane ka por tongin pendem ha ki khle ki jing duai tongin duai kok pa jungi ubah hamneng yang wana khmat jong me trai kan rat hane ka por ngaduai bamen don kan le pangi hagane ka kenta kat bengin nang sengap ia ko khubor naga kten ko jong me ai bom sem ko jong me ai bo ko bor ko jong me kan yalam ti yang nga kham tam haba kat bangan nang yasam hagane ka por baki ei ki ba mi nak sintor ko jong nga ki long ki kenten ki ba wan naga khet ko jong me trai kan rat mi tip yo i nga trai kan rat ba ngalong shisha ubriu ubadap shibon ki jing trot ki jing duna ha ga jing im ko jong nga kumta trai kan rat ngadem naga khakmat ko jong me ban pan ka bor na me ban yo ya kabor ban ki ki ba ngin se yo snya hangane kapor kin long ki jing bam ba kan jam sem na banta ka jing im gejong in try kan rat ba kin yo jaka ban shong ha jing mut jing berkhat gejong ni ai ba kan ni kubor kan omlong le no e ha ga jing im gejong ni henry try kan rat bangin yo ya ka jing sleng ka jing kan tu try kan rat kat minang pule kuble shibon ya ka jing e gejong me ha kertang jong me jisu nga duai ne baro amen ta Hagajing char jong em Darius lajia kane u Daniel hakrem kising te kajing char ka jong em Darius kalong haden ba la penyap ya u Belsasar em Belsasar te la shimti no kahima barok kawai ban char da em Darius kum unong mit bat em Cyrus unong Persia bat hakajing char jong em Darius ladangi pule ya kani nandok kal nong ke dekot ke bas nengkong terter jong kal nong ke bahan riu ngio iba u Daniel ulong ubriu ubabha bat hakajing char jong u em Darius ngio iba u Daniel ulong uwei na uta u briu lani urang ba ubah halor ba usem utung lani ubo hakane kahima hadin ba usem ula bo yeshispa arpeungut ki lengskor bat laingut kirang ba ki ba halor jong kini ki lengskor bat u Daniel ulong uwei na kita kirang ba bat usem utmuru u kwaru banbu ya u Daniel kum uwei uba kam halor yakini ki baro halor kane ki hima bat hakan ni ka jing temu ka jong usem bantung ya u Daniel u bakam halor jong kini kirang ba arngut bat niyo iba kini kirang ba bat kilang skor kilas dang ban don ka mensem ka babishni kila persyang ban wat kidau ban penjot ya ka jing im ka jong u Daniel namar baki bishni ya u bat kawai ke dau ko ba ke dau ko ba u Darius u Jed ya u Daniel lan usnyo tenat ya u Daniel u kwa ban bo u halor namar bangi yo iba usem yo i ya ka jing im jong u Daniel ba u Daniel ulong u briu u badon ka mensem ka babaha ladangi pule ke tu ke dekot ke ba nengkong ba ar balai u Daniel ulong u don ka mensem ka babaha bat hagan ne kapor kini ki briu kirang ba bat kilang skor kilawat ki daw ban penjot ya kajing im ke jong u Daniel khanang ba unduk no ya kata kekerdan ke jong u te ter kini ki rang ba bat kilang skor kilawat kila persyang ban wat ya ki daw handrai kim shem ai ru kajing duna lene kajing bakala ha kajing im ke jong u Daniel te nio iba balai bajia kumne ki bishni namar ngitip ladangi pech pang ka jinglong jong usoitan ka ka jinglong ka jong usoitan ka jing tmui ki jong soitan kalong ba un penjot ya kibriu ki jong ublei ba un penjot ya kibriu ki jong ublei ladangi pech ha kisam lai punyau kalong dekot ka balai pu ar ka ba ong kumne u beman u ap ya u bahok bat uat ban penyap ya u tengi siau thu hang ne ba usoitan ukwa ya kibriu jong ublei ban penjot ukwa ban penjot ya kibriu ki jong ublei na kata ka daw uat ki daw bat u pentrai kam ya kum kine kibriu kirang ba bat kilang skor habas dang yo iba kine kibriu kim yo ya ka daw ban penjot ya ka jing im jong u Daniel
Handrai kabut jong syaitan kalong ke bashar kai. Bat ngio iba kini ki rangba bat kileng skor kila yok ya kawai kabut kumno ban penjot ya Daniel. Bat kata kabut kalong kumne bakin ai ke hukum lane ka adong house em ba barok kibriu jong kata ka hima bakin mane tang ya usem ha ki life house ni om ye kiwe syuk kiblai ki ai khnang ya kane kabut ni namar ki tip ba Daniel om mane dalai leru ya usem like na uta ublay ubasisya kumta kila aya kani kabut ha usem bat usem ula snyau tenat ula kokngu ya kani hukum lani ka adong ba kila ai ha usem bat usem ula soy ya ka lani ngipej ya gitu ki dekat ba pra ter usem ula soy ya kani ladangi pule ha kisam lai punyau kalau nong kedekot ke ba lai busan ki kentin ki ba ong kumne ngalayo iya ubeman ha kabor bakrau bat ba upen piar ya lade kum udeng ba jerngam ha kendeu la kajong hang ne ngi siau tho ba kabut kajong syaitan kalong ke bakrau bat lada ngim perkhat ba kal ngisnyau ba kum kata kabut kalong kabut ke ba dai lane kata ka hukum kalong ke badai kum usim usnyau ba kane ke hukum ba kini ki leng skor ni kirang ba ki ai kalong ke hukum ke badai ke basnyau tenat bat usim umtip pat ba kabut jong kini ki briu kalong pan penjot ya Daniel ni ya i ba uneus im uet ba ya Daniel usim tenat ba ya Daniel hendrai hakum kata ka por uklet no ya Daniel te aswa bengin ya chakmat ngakwa ban ya tho ya pi kawai ka jing ya tho khana ka ba ya srem bat kane ka topik jong Daniel ngat don way perlok jonga badon kawai ka perlok kenthei kilaju itho laduk dangrit bat anda kila kham he ka jing yelong perlok jongki kala sedang bat kata ka jing sedang jing yelong perlok jongki kalong na ka jing syakri jongki ya ka kam ka jong ublei kila shimkia ya ka kam ka jong ublei hapo ka balang bat kata ka jing yelong perlok jongki kala pen kiu ya ka jing im ka jongki marwai ha ka jing ya dai jongki ka ha ka jing im ka bakan jaman sen menshwa kisai tolot ha ka jing pule Bible kisai tolot ha ka jing like jing yaseng kisai tolot ha ka jing duai but handrai anda kila sedang ka jing long perlok jongki ki ya ki laken ya ken tiu iwe ban pule ka Bible bat ban duai bat ban like ka jing yaseng bat kalpen kiu ya ka jing im jongki marwai barwai handrai ya ka jing im jongki marwai ru handrai ka pen kiu ru ya ki perlok ki jongki bat i kena samla barok hakata ka balang baki ladon bat haka yeng kesem ke jong kiru kala kiu bat ka balang ru kala kiu handrai ke basnya usi kalong ba kumbangila pule ten mene ba usaitan sengap jar usaitan udon kakam bat uwat ya kum kini kibriu pan penjot ya ka jing im ke jong ki lada kibriu ki kiu haka jing im bakan jam sem ke jong ki usaitan udon ke plan ban penjot ya ki te kumta ke basnya si kalong ba kat banang ya ki por don ki briu ki ba sedang ban lek syak yeng jong ka kenthei jong kane ka kenthei bat syak jong kane jong une usenrang syak yeng jong ki bat kini ki briu ki la ong ha ka yeng jong ki kenthei ba utai upurlok jongka utai senrang ulong bakumne kumtai ulong usulong kum usailong kumne kumtai ka jing im ka jong u bat ha ka ju ka rukom ru ha ka liang jong usenrang ba ki ong ba aga tai ka kenthei ka long kumne kumtai ka kamlong ka briu ka ba ha ka long kumne kumtai bat kita ki jing ya tho khana ki jong ki ka long ladam perkhat ba ka long ka basnyau dei shisha handai haduk ba kini ka yeng ka sem jong kini ki kena
kila kok ngu ya kata ke jing ong jong ki briu handrai kim tip ba ka jing themu ke jong syaitan kolong ban penjot ya ke jing im ke jong ki ban penduk ya kata ke jing sei sok jong ke jing im ke jong ki kumta kajuk kerukom ba kini usim ru ulo kok ngu ya kata ke jing ong jong kini kirang ba ban hakajaka ba kini kirang ba bat kilung skor kin yo i ya ka jing im ka babha jong u Daniel hakajaka ba kin yaro ya kata ka jing bha ka jong u Daniel handrei kiwat ya kidaw ban penjot ya u hakajaka ba kini ki briu kin yaro ya ka jing im jong kini ki samla ba ka jing sai so ka jing im ka jong ki ba kilam don ka man sem ka ba klain ha ka jing im ka jong ki ka jing ngai ka jong ki ka la klain bat kila kiu ha ka jing im ka jong ki ha ka jaka ba kin yaro ya kata handrei kila persyang ban don da ka wei pat ka jing mut ban penjot ya ka jing im ka jong ki bakin ya tho khana lane bakin ai ka but sha ki yeng ki sem ka jong ki ban pen ya jenga ya ka jing long ka perlok ka jong ki balai bakalong kumtang ko apan bo ka jing kuli balai bakalong kumta balai ba u hato ba u blai ka jing ngan bo ka jing kane ka jing kali hato ba u blai usha lane ujit ya kine kibriu bakin long kumta ka jubab ka long em ublai jit ya kibriu bakin penjot ya kibriu kadau ko long ba let's say ladangi puli ya ka keten jong blai ngi sio tho ba balai ba ki long kumne namar kibriu ki ba penjot ya ka jing im jong ki wei ka bakut ko jong ki ka long ka ka bakut jong ki ka long ka jing yap ladangi pek ya kan ka jing ya tho khana jong u Daniel ru ter ngin se ya pek ban balai pat ba kibi jit ya kata ka jing im ka jong ki ban penjot ya ki wei ladangi pek ya ka keten jong blai ka ong ba kibriu ki ba ya le persya bat u kan poi ka por ba ka dok not jong ki kan ba u blai un pen ya ki dok not jong ki bat ha kata ka por ba la jiakum kata kibriu kindon ya kemensen ban penjot ya ke jing im jong kibriu bat kini kirang ba kilang skoru nga ngai skem ba kilai syait kentai ya kamon ke jong blai ta ka daw kimyo isu ya ke jing bha ha u Daniel ba penban kiwat ki daw ban penjot ya ke jing im ke jong u bat niyo i ba hadin ba la pen trekam ya ke ni ke hukum kini kilang skor bat kirang ba kila ya lek khnang sha ka ying jong u Daniel ban pek ya u Daniel ba u duai lene ba u dem ban mane ya ta u blai u ba shisha kum ba u shai le man la ka por kum ta hadin ba ki le i ba u Daniel u duai u mane ya u blai u ba shisha jong u ki lek sha us em bat ki le ong ya us em ki ya tho ya us em bat hadin ba ki le tho ya us em uladap de kajing siausi bat kajing babe ba ula soya kata hukum ba namar usim ula siau ya u Daniel kwa ban penjot ya u Daniel ban bret usha kita krem kising kumba nilayo i hakini ki dekot labatai ba uno ubriu ubadem ubamane ya kiwe pat kiblai like now usim on bread yaki hapok krem kissing on bread yaki hapok krem kissing but nitip ba ha krem kissing om don uwe ubriu ubalai im nakini kissing but on dak usim ula uliosnyau ya kane ka jingyat khana ka jingyat tho ke jong kini kilang skor ba u Daniel umane le uduai ha ublei ubashisha jong u ha ublei jong u om ya usim kumta usim uladap da kajing siausi da kajing babe ba ula soya kata ka hukum but omban se namar ka hukum jong kimit ki persya la ong ba omla syuban penkela ta omban se hap pendep ya kata ka hukum kata kajing pensitom ya kita kiba mane ya kiwe pat kiblai kumta la shimno ya u Daniel la rakno ya u Daniel sya kata ke krem kissing bat la bread no ya u Daniel bat kebasnya tenat hang ne kalong ba une usim ulas dang
bandon kemensem kajing kelah kajing im kajong u bat onda la bread ya u Daniel hakata ke krem kising usem ula ong ya u Daniel ba u blei jong me un palai im ya me da kini ki kenten jong usem ni singaw tho ba usem ula kelah kajing im kajong u bat ula singaw tho ya kajing ba kelah kajong u bat kumta barok shimet haden bakila lek pa shikiyeng onda la dep bread ya u Daniel hakrem kising une usem ya athya shu barok shimet nangai skem ba une usem ula duai barok shimet ya u Daniel ba u blei jong u ba umpelaj im ya u tedang step onda usem ula ke bat ula lek mar shikane ke krem ban pek ya u Daniel bat ula khot ya ki ne ki leng skor bat kirang ba bat ki shakidi ke jong u bat onda ki la poi hakrem kising ula khot la perta ya u Daniel bat u Daniel ula jubab bat ula ong ya usem ba kine kising ki klem penum sawi u ka bersngau tenat hang ne ba u soitan u don ka buj ka bashar khai ban penjot ya ki briu ke jong blei handrai ka basnyam kham sngau tenat shushu kalong ba u blei ulong u bakrau bor u blei ulong u bakham krau bor ban ya ki aka baro namar ba u blei ulong u nong thau ya ka beneng bat yak perthai bat kum ju ya u soitan ru u blei u bathau ya u kumta u blei ula ban pala im ya ki briu ke jong ya ki briu ke ba ki ba ko ngo ya u kum u Daniel kum ba ul pala im ya u Daniel ula pha ya ki angel ban kudup ya ki kiten jong kine ki sing bat ki sing kin om pen mensau kin ki klem kata ru ya u Daniel bat u Daniel ula yo lai im hakata ka step bat u em ula shim yu na kata ka krem bat haden ba ula shim yu u Daniel la kata ka krem em ula khot ya kine kirang ba bat kileng skor ki ba thau ya kane ka hukum ya kane ka buj ban penjot ya u Daniel ki ba don ya kane ka jing thmu ula khot ya ki baro kayeng ka sem ka jongki bat la bread ya ki baro shakane krem kising bat nyo i ba kine ki briu baro ki layap bat ladangi pej ha ki sam lai punyau kol nong de khot ka ba lai pu pra ki kenten ki ba ong kumne handrei ka ba lai pu pra te shapang ki nong palat on penduk no lang ya ki ya ka ba kut jong ubeman on ot no tingi siau tho hang ne ba ka ba kut jong ki beman kolong ka jingyap ka jo ka jingjia shapang kine ki arngut ki samla ki mat ya ka jo ka jing wat la kamdai ka jing ka ba hado kata handrei ki shem ki mat ka jing haden ba ki kime ki kpa jong ki la ko ngo ya ka jing ong jong kine ki briu bat ki kime ki kpa ki la sedang ban penia jengai la ne ban khang ya ka jing long perlok jong ki boro arngut bat ki wei pat ki khna samlaru ki la sedang ban ya khang ya ka jing long perlok jong ki namar kim singau tho ya ka jing thmu ka jing mut ka jong soitan ban penjot ban penduk ya kata ka jing sai so ka jong ki namar ba kine ki bri balai ki ko ngo ki me ki pa ki ko ngo namar kine ki bri ki jing kren ka jong ki long ki ba singau dai hadu kata ki ong ru ba balai bangi ya tho ya phi balai bangi kren ya phi kum ne kum tai bangi singau ya phi bangi siau ye phi ta ka daw ni kren kum ne ngia tho ye phi ba utai ulong kum ne kum tai ba katai ka long kum ne kum tai bangi siau ye phi kata ka rukom kren ka jong ki ka pen ko ngo ya kine ki kime ki pa jong kine khna arngut bat hadu bakilak ko persang ban khang bat kilap khang ya ka jing ya long perlok ka jong ki te ladangi pej ka jing sneng lane ka jing hikai bangi yo na ka ne ka story jong u Daniel nyo i ba u Daniel u yeng scam u yai ne ya kita ka jing ngek ka jong u ha u blai u mane ya u blai u duai jur ha ka jing im ka jong u bat ngei scam ba kine ki samla arngut ru ki ya duai jur ki yai ne ha ka jing im ka jong ki da ka jing duai jur ka jong ki la ya khot ya ki parlok ka jong ki bat ki la pen khlany ya ka jing ngek ka jong ki da ka jing duai ha ka jing im ka jong ki bat ngangai scam ba ki kme ki kpa ki jong ki ru hakawai ka singi kin sa snyau tho kumba unne usnyau tho ya ka jing bakala ka jong u bat ula snyau si bat ula babe ba ula ko ngo ya kata ka hukum ka adong
jong kini ki riu beman bat ngai scam ru ba kini ki kime ki kpa jong kini ki khana kin snyau tho kum ba us snyau tho ba namar ka jing thmu ko jong syaitan ka long ban penjot ya ka jing im ka jong ki walada kito ki briu ki ba mut ban penjot ya u Daniel kim yo i ya kata ka jing bha ha ka jing im ka jong u Henry ngio i ba us u yo i ya kata ka jing bha ka jong u Daniel bat ki briu ki ba bon jong ka hima ki yo i ya kata ka jing bha ka jong u Daniel walada ki briu kito ki briu ki ba keren ya khana ha ki yeng ki kme ki kpa jong kito ki khana samla kim yo i ya ka jing bha jong kine ki khana arngut bat ki wei ki samla kim yo i ya ka jing bha ka jong ki Henry ki babon ki briu ki yo i ki rangba balang ki pastor bat ki wei ki briu jong kata ka snong ki yo i ya ka jing bha bat ya ka jing sai so ka jong ki haba ki syakri ya ka kam ka jong ublai kumba u Daniel u ayai ne ka jing im ka jong u ha ublai bat hado bo u job ya kita ki barok ki jing jenjar ki jing im jong u ngai scam ba kine ki armut ru ki khna samla ba kin yai ne ka jing im ka jong ki ha ka ban syakri ya ka kam ka jong ublai ba kin job ya kine ki jing jenjar ki ba don ha ka jing im ka jong ki kum kita ki jing jenjar ki ba syaitan u thmu ban penjot Nyo i ba u Daniel u job ha ka jing im ka jong u bat om ha tang ha ka jing im ka jong u job ru ya ka jing im ka jong us bat u job ru ya ka hima barok ka wei la dangi pek pule ha ka kitab jong u Daniel kal nong ka ba handriu ku khot ka ba bin pek ka tu ku khot ka ba ar phun riu ong kum ne ngabo ya ka hukum ba us u bo ya ka ne ka hukum ong kum ne bangabo ya kane ko hukum ba ha ka jingsin shar ka hima jong abaro ki briu kin khnyo ba kin septing hakmat ublei jong u Daniel nyo i ba us u bo ya ko hukum ba ki briu baro jong ka hima ba kin septing ya ublei jong u Daniel min pule ga khot ka ba arpunyo ong ba upelaj upen im bat upelong ya ki dakla bat ya ki jing phala ha ka beneng bat ha ka khendeu ubalapan im ya u Daniel na ka bor ki sing kini barok ki dai ki ten jong us ka khot ka ba ar fra ka ong kumne kumta u ne u Daniel u laman bha ha ka jing sinshar u Darius bat ha ka jing sinshar u Cyrus u nong Persia nio i ka jing job ka jong u Daniel bat ka snong barok ka wei ka hima barok ka wei kala tip bat kala itu ya ublei ubashisha uba u Daniel ulaya mane baro asikata ba ngai scam ba kine ki armut ru ki khna samla kin yai ne ka jing im ka jong ki ban ka jing sakri ka jong ki ka kam ka jong blai khnang ba ka balang baro ka wei kan roi bat ka snong hi baro ka wei ru kan tip bat kan itu ya ublei leng ba ka jing im ka jong ki haswa bangan penkut haswa bangan syong nakwa ban penkemau sesisin ya ke jing sneng ke jing hikai bang yok na kane khubor kolong ba ngi dei ban shim ya kane ka jing long jong u Daniel bangin yai ne ha ke jing im ko jongi ha kanu ka kam ka ba u blei u ai na ha ka jing im ko jongi ngi dei ban trei na do ka men sem na benta ka kam ko jong u blei bat ngi dei ban yai ne ha ka jing long ba bha ka jongi ngi dei ban yai peteng ban duai man la ka por kumba u Daniel u duai wat la ngitip ba usaitan udon sibon ki buj ban penjot ya ke jing im ki jong ki briu udon sibon ki buj ban pengop ya ki briu bat uwat ngitip ba usaitan uwat ki daw ban penjot ya ki briu ki jong ublei ya kum kine ki briu kum u Daniel bat kum kine ki khna samda usaitan uwat ki daw ban penjot ya ke jing im ki jong ki Henry ngitip ba lada ki briu ki yai ne lada ngi yai ne kum ba u Daniel u yai ne kan mau ba ublei ulong uba kham kraw bor ban ya ki baro ulong unong thau ulong ublei uba thau ya kabneng bat khendeu bat ka bor ka jong u ka long ka bakhlan hadu kata-kata wal da u syaitan u penjot u
Utemu ban penjot yaki hendrai kenmau ba ublai ulak ban pelaj. Kumba ublai upelaj im ya Daniel na kising. Kumta ublai ulak ban pelaj ya pi yang ngaru. Ladang yai nek hau kajing im baba ka jong ni. Kenmau ublai upelaj ya kita ki kajing jenjar ha kajing im ka jong ni. Bat kajing im jong ni kan long ka ba job. Bat anda ujisu unwan ha kajing wan arsen ka jong u. Unyoi bangi long shisha ki bri ki bayai ne hadok kata ka jingwan arsen jong u bat ngin yo ban lek lang bat usha kata ka hima ka ba ulpan kre de banta jong i wai puwe te ai ba kan ni kumbor kan yo jaka bat kan shong ha ka jing im go jong i kat bangi dang im ha kan ne ka sta ka barthai kini ki singi ki ba khat do ngin kan mau ya kan ni kumbor te tang kini ki ten ka ba khan yat kwa ban ong ye pi kuble shibon kiba sengap ya kan dia kubur. Amin. Jing im jong